Pynher krad ka HANM New Shillong Circle ïa ki bar jylla kiba wan poi ha u pud u sam ka Diengiong New Shillong East Khasi Hills. Mynta ka sngi kumba 300 ngut ki bar jylla ki la shah pynher krad ha ki dkhot jong ka HANM ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki pulit ka Mawdiangdiang Outpost ban lait na kino kino ki jingjia. Ka seng ka la beh noh ïa ki namar kum ha kine ki por ba mynta ka jaitbynriew ka isih mynder bad kum shi bynta ban pyntreikam ïa ka ILP kaba lah ban wanrah ha ïing dorbar thaw aiñ da ka sorkar MDA ha u snem 2019, ka seng kan ym shah ïa ki mynder kiba wan khlem ki kot ki sla kiba biang bad ka nongrim kaba biang. सुनिए ना, हमारा बात भी सुनिए। नहीं, अरे, हमारा क्या बोल रहे हैं? हाँ, दे दिए तो। दिखाओ, दिखाओ, सब कितना वहाँ होटल में। हाँ, बोला तो। उनको देखिए ना। आ जाइए ना, आइए ना, आप आइए ना। ये तो थे ऊपर, चलिए ना।